Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baganet foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Uba Gloucester Nongbat, ubalong way na kikaitor karikasi baju bang bha bandrai ya kisur jing rai tan rai. Ulalong way na pedang kinyup sangot kikaitor, kinong syat, kinong tho drama, jong kari India. Kibala kenjo kerta kebala nyupusan senam syajarong ban yok pedang ya khusnam Sangeet Natak Academy Amrit Award. Bala ai da Sarkar India gom ka jing itu yo senyang open hai ba kilano. Sya usup uthiar jong ka imlang ka salang gom shi benta ka jing rakhe jong ka ri India ya ka azadi ka Amrit Mahotsav ka jing yo lai luot ka ba nyupusan senam kenti. Kini ki nyupusan ngot ki riodon sap jong ka ri India ki ula syajiet na ki jela bat ki Union Territories ba per jong ka ri India. Kinyok pedang ini khusnam ka bakit ya ka song pisa ka basilak tengka nalor ka Tamra Patra bat ka Angga Vastram. Uba Gloucester Nongbet ubala kenjok menta Jakarta ke bala pra pusaus nem udeu officer IRS bala syong thaj na ka Department of Custom jong ka Sarkar India bat ulalong unong tho jingrai ukaitor betebet bha bantem ya ka duitara bat hakaju kapor ula sam pateng ya ka Saptem duitara bat ya ka sap tho jingrai khasi tanrai syaki long dien ki ba ye ki jingtem bat ki sur jingrai tanrai. Nalor kata udai nong ruai bala pau bha jong ka All India Radio bat ka Durasan bat udai ru ubala yok pedang buntli khusnam kum ukaitor ubala shna bat ruai buntli ki jingrai sur tanrai khasi. Syuk ba nong bet udai ubria ubat tebet bha bantem ya ka ksing ka Besley piano bat ka organ. House nam Arhajarsan ula penmi ya ka wei ketup jingrai ka bala ai kerteng ki sur na rilum bat ula thoru buntli ki script na ka benta ki jingele kai sawangka bat na ka benta ki film. Om tang katau lai shementaru kum uting shop ha ka film khasi ka bala ai kerteng shabasep kasngi bat ha ki wei de ki film khasi. Kumunong rwai ula long ru dukhot jong ka wei ka kun hun tem ha ki snam khat khandai spa sau pho.